Hello Prologues, te kene kene jangka video tem tanya pe jaka Bible kumno ko ong shpang ka ba each by ni le tan bar ka baning kong. Kita ki parsi ki ba each by e kle yos ngeu ya kene ki baro ya ka ba jisu ong te kle ya panlang khamut ya jisu namar ba kilong ki ba each by. Te war hadu kini si ki bamtaru ki don shibun ki parsi ki balong kum ki parsi ki sedusi ki bi kai tang banyo bainong ne ki ba kai ia ke ba dai ju kat kum ke jing kai ka Bible ki nong tulpa tang ban yo ka bainong shibun kum ki ni ki milamino hagane ka pathai namar ka Bible ka ong Isaya ko nong ka ba pra kat khot ka ba arpau ya shaka hukum bar shaka jing phla lada kim krian kat ka ni ka ktin shisha ka jing mi ka si kanam don yaki hangne ka ba mut ba ladau no kwa ban kren la ne kwa ban kai la ne kwa ban phla ki dei ban phla kat kum jong blei kat kum ka ktin jong blei ya ka bala kren la da kim kren kum ta la de kim hikai kat kum ka jing hikai jong Jesus Christ te ka jing shai kanam don haki la ne ki long tang kum ki parsi ki sodusi ki babun hakini isi ki bamanta ki long ki no hikai tang ban yo bainong ne tang ban yo ka jing kamai kum ta ta te nga trying dei ban ini dai ban yit punya kana mangin itu kum kino kum kita ladang im tip ka Bible te ki babon ki long kum ta ka ba arpat ki Kristan ayu ngilong we Timothy ka long ka balai kot ka balai u bom sha jamai u bom sha ja sho yadat handai u ba jamnut u bom yania u bom ich sabai ki Kristan ayu ngilong de sing ngilong kita ki Kristan ki ba ya sho yamai yadat ki ba ich sabai ki bom jamnut lane ki ba yania te kum kini ka Bible ka ong bang ngim dei ban long la ngim dei ban le la dang ikwa ban long kita ki nong ikai ngim dei ban long kita ki ba ich bai la dang ikwa ban long kita ki Kristan ki ba shisha te ngim dei ban long kita ki ba ich bai namar ka nga try ni so thu namar bang ngim dei ban long kum kita ki Pharisee ki Sadducee ki ba ich bai namar bale ngim dei ban ich bai ngina pe ka Bible kum na kong we Timothy ka long ka ban reu khot ka bishpau namar uthit jong ki kin jabas new baro long kata kaba ich bai ya kaba don kiba ya be ki alam bakla ya ki jingej batlat dung ya ki hi da kata ka babun jat ki jing sosi tenga try hang nei pla ban sing thu balai ngim dei ban ich bai te la dangi kwa ban long kata ki Kristan ki ba shisha ambai tangi Kristan ki ba ha kerteng ha ka niam ha ka balang hende ki ba tip ya ka ten jong play ken ka balai pat komno ki long ki ba ich bai phila banna phane ha ar Timothy kunang ka balai ka khot ka ba ar namar ki breu kin long ki ba ich tang yade kita ki breu ki de ki ba ich bai ki ba kren sorong ki ba le kraw ki ba kren snew ki bom ko ngo yala ki kimi ki pa ki bom sngew ngo ki bom khoj kita ki long ki breu ki ba ich bai te ngi de ban kan mau yu kini bat pron kamru ki ban long kum ki atir ka jing yada ka ba sau pat Hebrew ko nang ka bakhlai khot ka basan to long ki balai na ka ba ich bai da ka ba snguhun bat kita ki ai ka ba pidon namar u hi lo ong ngano mino no yame da lele lemne nganom le landet no yame da lele te hang ne jisu ong bangem de ban long kita ki ba ich bai namar ba jisu lo ong banganam ino no landet lemne nganom ino no yame da lele hende ujisu ong an don lemring gat bat phi hadu ka ba waino kane ka berthei wala dangim yu i hende udon namra kane ka daw ngim dei ban ku sai phang kita ka spa le phang kita ka ba ich sabai dei ngidei ban long kita ki ba lai kum ba ka Bible ka namar ba ka yalam yang isha ka jing susi isha ka jing bun ki jing ko brai bat chi ka bun ki jing sniu ba ki jing jot te nga trying dei ba so thu ngidei ban lai na ka ba ich sabai ngidei ban hun yak kat ka ba play ai te ka Bible ko ang bangi de ban hun ya ke paro ya ka bangi don le ya ka bangi yo na maru play u ai yang i da ka ba u ai pa hu le u ai kat ka bangi don kam de u ai yang i kat bangin im na mar ka de ka daw la dangim hun wat la kata ka bangi don ru play un simno ha ko ka sngi la dangim hun de ngi de ban hun kat ka ba play u ai te nga try hang ni ngi so thu kumno ka Bible ko ong shapang ki baruspa te sa page ngene video hang de ha links